ban lem kput ka Manchester City ïa ka Brighton ha ka English Premier League. Ïa khait ka kynhun u Aubameyang kata ka Marseille ha ka Ligue 1. Pynlem ka Monaco ïa ka Lille ha ka Ligue 1. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Lada dang dei phi iba dang thymmai, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai ha ka English Premier League, ka Manchester City pyrshah ïa ka Brighton. Ha kane ka jingïalehkai, ka Manchester City ka la lah ban pynlem kput ïa ka Brighton haduh da 4 la not. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Man City ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dei ha ka minit kaba 17 lyngba u Kevin De Bruyne. Bud sa ka kol jong u Phil Foden ha ka minit kaba 26 bad kaba 34. Bad dei tad ha ka minit kaba 62, sa shisien ka Man City ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Julian Alvarez. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, lyngba kine ki saw tylli ki kol ka la biang ïa ka Manchester City ba kan pynlem ïa ka Brighton ha kane ka jingïalehkai. Haba phai sha ka jingïalehkai ha ka Ligue 1, ka Marseille pyrshah ïa ka Nice. Ha kane ka jingïalehkai, baroh ar tylli ki tim ki la kut da ka jingïakhait da mar la 2 kol. Haba phai sha ki kol jong ka Marseille, la ïoh ban thep da u Jack-Grealish ha ka minit kaba 31. Bad ka kol kaba ar la ïoh ban thep da u Aubameyang ha ka minit kaba 56, kaba wan ha ka dur jong ka penalty. Katba ïa ki kol jong ka Nice la ïoh ban thep da u Murphy ha ka minit kaba 13. Bad ka kol kaba ar lyngba u Embarba ha ka minit kaba 72. Haduh ban da kut ka jingïalehkai, baroh ar tylli ki tim ki la kut da ka jingïakhait. Sa kawei pat ka jingïalehkai, kata ka Monaco pyrshah ïa ka Lille. Ha kane ka jingïalehkai, ka Monaco ka la lah ban pynlem ïa ka Lille da 1 kol la not. Bad ïa kane ka 1 kol jong ka Monaco la ïoh ban thep da u Fofana ha ka minit kaba 61. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Lille kam lah shuh ban pynphai ïa kane ka 1 kol. Bad lyngba kane ka 1 kol ka la biang ïa ka Monaco ba kan pynlem ïa ka Lille ha kane ka jingïalehkai. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.